ju pusan ya jing mun ba ngadon ngan irutan ya pi mar wei handu bakut ka perthai ngakular ken happy handu bakun kisngi ngan long tang u jang pi jing in bangan yai pen i wala bidon sha jingai men sim kam ju puslai namaranga pi ai da jing men kam ba jana ngatrang pien long iba in jonga iban it yanga iban ngau thu yanga ngakwa pien long tang i jonga handu bakut kisni tang ya bi ngakwa